Kinoi lam jogi khat light legi snong ki bahap hakaput ke Jela Assam, Jagi Road, lembat kinoi lam ke All Tiwa Students Union. Hakakat ar tarik unai luar arja arpusan, kila lej banya kendu yo menteri rang ba ke Jelau Konrad ke sang ma ban pen sngo ye ki jingdon kam bakir ke, hakatai ka dong katany. Hakatai ka sngi lasenran lang dau MLA ke Mahati Constituency uba Charles Marngar. Habakran sikilat pathai kubor na kalyang kinoi lam kila penpau banolor kiwe kimat bakongsan kaba kila yo ban pensgo kila ong kaba kham kongsan kade ke jingking na amdu bighat cha Assam kaba habya lengba kawa omyam da kaba penpau bakani ke jingking kamlong shu kaba scam bat kaba lawan ra shibun ki jing e yaki hakaba na kalyang menteri rang ba ka Jela ulakular panshim khia halor kani ka kam Nalor kata kila ong ru bagila pensgo hakaba dei bat kiwe pat ki jingdon kam bat yakini ru ulakular panshim khia Ngi sokemen bang yo bagi kendo ya Chief Minister Jomi Nubala Island yang bagi kendo rekat bagi nong yalam snow Jomi khatlai khat south lik snow Jomi snow gi badan border ki badai ki perlok lalu dan tiwa ki bagi ngidep ki balong ki try kendo try siam ki try snow nong snow jongka dong di boy ke jongi po ka mau di konsensi jadi jengwan jongi benda kesini tolong ban itu yo Chief Minister iku pun ba ki jingye ki bangi kendo khamtam ha ka bade ba development ha ka dong ba thai ki jongi yengi sukumen mana kalian jong Chief Minister ila yo good response but ni kirman ba kani ki jing kendo jongi ba lo Chief Minister ba ki jing kular ki jong Chief Minister ki ban la yo ki sini ki long ki ba bentoi na ko ta ki ba no sosno ki jongi ki badan ha ka dong ba thai ki jongi nagaliang jongi ki nang sunong Jangga santer lagi ride mayong, ride lumput, ride magdo, ride amjong, ngiwan hang ne, ride sagra, ngiwan hang ne ban pensingaw ya Chief Minister, ya kiai je jingek kebangi don stay, teng ngisingaw bangila yo ban kren ban kendu ya Chief Minister badon brum lengba jong lengba dagwa jalam ini lokal MLA jungi ya aku boleh sibun ya iru te kidon gi development i chimne sabadon bromila pentikena yang ini ban penyo hapo jengkini kisngi hi te ngai ku boleh ru ini perlok jonga kibawan lang gajing kloy gajong ki kan ra ya gajing mentoy nakabenta ki baitba jongi ki tiwa lalu habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya